Ka East Giant Hills District, kalayay mat ya ka jinghap slap ka bajur, kabla lam sya ki Jingtwa Khyndew hasilenter ka Surokbah National Highway 6, kabalawan ra ya ka jingteng kali. Na kadaw ka Jingtwa ka Khyndew hasonapur bat Kuliang ha ka Surokbah NH-6 ki kali ki bayat na ka ni ka Surok la pensange shwa tat hadu banda dep ban penkhoj ya ka Khyndew. La ai jingmut ya ki nong lech nong wan bakin lech na ki weipat ki Surok ban kial na ka jing slam. Hadu menta amshim la don kinu ki ba mensau na ka ni ka Jingtwa Khyndew. और सर पूरा रन जाएगा। क्या करेगा अभी? अजानी इसकेगा ना क्या? अजानी इसकेगा? शिबोन की